Khublei phi baroh sa shisien ngi pdiang subhai phi shakani ka channel jungi. Akani ka video min pdi phi shaphang ka jingiaid lynti jungi kawei na ki shnong ba pawnam ka jingbun tam ki Jingkieng Jri hangne jylla Meghalaya jungi. Kata ka di shnong Pyrnai badan hapoh Pynursla Block ba district East Khasi Hills. Kashnong Pyrnai kadan kumba 1 kilometre na kanong ba shalong bat khandai kilometer na ka Iew Pynursla. Ban poi shakani shnong ngin habya lingba shnong Urksew-Rangthylliang bat lynti ban mi Nongjri-Sohbar. Shnong Pyrnai kidon kumba arpo absantli ki Jingkieng Jri ki wala sanpo si spas nem tam. Ha ka jingiaid lynti juni ngil ayat lingba santli kini ki jingshna bi itnar ki bala pinwandor do mun barim. Nalor ki Jingkieng Jri ki dan sa ki wei pat ki mati sa kan mau kum ki maute mau sa nam ki bangila ban syam hangne ka shnong. Umau por ude ubala shna da ka kur khongkrom ban lum ban lang ya baroh ki ien ki shuru jong ki meitman patimben jong ki ban thep lang shi jaka. Hadien umau por ngil ayat biang kawei ka jaka kata kadim bodan to umau bakating mau hit khongkrom. Menshua yau ni umau hit khongkrom udon komba southly nakada ko jingya ka ja hapoh ka kur khongkrom shaphang kawei ka brio wala poi sa sigi thain awet mat ki kur khongkrom akajo jaka la yang satang wei mau na peding kita southly. Indang iladep na kani kajaka ka bagi khot mau hit khongkrom la yar sa kajaka ka bakateng mau thating ka katkum ko jingi thu khana ki patman jong kani shnong kilong ba halor ni umau la don min handai uwi manduspa uba julit banthad ya kapisa jong u daga ba priang ya ki ha ni umau ya ka khana la itu ba ula sei ya kita kapisa na tendong skong bat ula lap bagila bethu dan gibala kelarong ru baroh. Dak meneng. Inang nelar ha. Ya lagi. Masuk raya nang teh itu nang seorarin. Seorarin. Yan isong. Isong ne pasne hadu berunta. Hagaba khaddu ngila hiar kawei ka jaka kabala don utaw mauling do hapdeng jong mani ka shnong Pyrnai katkum ka jingi thu khana kinong song shnong jong ka Pyrnai kilaong bo mauling do udon hapdeng phalau ling do udei to mau bala pinchna dur hapdeng madan khanang ba ki du halia kila ban syong hakipor bateng ksing jong ni mau ka por ba ki wanra hangne kila pendep ikan diam burkom haringkat ango kadam bat ka khnya ka kriam. Indal adab nang ne ila sedang manhiam na syurum jong shnong Pyrnai banya ciki jaka budan ki Jingkieng Jri kalinti kalong ka basuk banya nama ka dilenti padba manit sabri satha jong ki nasiliang jong lum badan ka shnong Pyrnai ki digi thain khat ar shnong yakini ki thain apia da ka waro ka bahial sha soban kei ka bas notenat shaphang kini ki Jingkieng Jri kalong namar bikla don abu na jong ki kateng naginong shnong jong ani kathai kiwa kejan risi wa shakai wa rihor wa mojong wa wide shaimat wa pansken kedikat tu ani ki Jingkieng Jri kiwa ngina man syam ani Pyrnai bat kiwe de.
Terbaru boni kondisi ini. Maaf nih kita Jingkieng om jadi masuk dari Semadan he. Kakak mesin hak dan di ya jadi lain betul. Ini sebab saya tes dalam ini. Boleh.